Khublei ïa phi baroh. Hadien katto katne sngi nga khlem ïoh shuh ban ïathuh khana ïa phi shaphang ki khana lyngkot. Te mynta ka janmiet nga wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuh khana kaba lyngkot. Te ha sngap kane ka jingïathuh khana ka long kumne. Shisien la don iwei i kongthei na nongkyndong. I la poi sah sha sor Shillong. Bad hadien ba i la sah katto katne bnai ne sien, ka la ïakynduh ïa uwei u dkhar. Bad uta u dkhar u la itynnad ïa itai i kongthei na nongkyndong. Ryngkat ka riam ka peit bad ka phongsut ka jingtai la kat u officer shisha. Te ha kawei ka sngi uta u dkhar u la kylli samla ïa ita i kongthei na nongkyndong. I ong kumne, lada ma phi, phi ïashong bad nga, ïa phi to ngam phah trei shuh. Ngan pynbiang ïa phi ka bam ka dih, ngan pynbiang ïa phi ka kup ka sem. Aïu ma phi khuslai? Ha kaba nyngkong ita i kongthei na nongkyndong im treh satia. I kyrngah beit. Hynrei suki suki ha ka jingpah jingphon, ka jingpynbieit uta u dkhar, ita i kongthei i la pyrkhat ong, te ka dei shisha lada nga ïashong bad une, imat une u dei shisha u kynja officer. Te hangta ita i kongthei i la mynjur bad i la ïashong bad uta u dkhar. Bad shisha u la pynshong suk ïa ita i kongthei na nongkyndong. Bad ka jingim kaba pahuh kaba pahai. Hynrei kam ju tip ba uta u lok jong ka u trei aïu man ka sngi. Haba mar ïa ki thiah ma ka, une la riam stai beit, u phongsut beit, u deng tai beit. Te ka la pynsngew lyngngoh bha ïa ka. Kumno wat kat ka lok ïa ka jingtrei jingktah jong u lok kam shym tip satia. Hynrei jyrkhat ha kawei ka sngi, ita i kongthei i la mutdur ba nga dei ban tip haei u trei bad ha ka company aïu. Te dang step u la mih naduh ki por 2:30 baje ei ei mynstep. Ita i lok ruh i la par sor ban bud dien peit suk ïa u lok. Bad ynda la kynjat shai ka bneng, ka la lap ba uta u lok jong ka u dei tang u khar metor uba khat eit. Ka ïohi ba u khñiat u khñiat u lam ïa ki eit la jan dap jan la jan kot wat ha ka shyntur ruh. Hangta da ka jingsngewdiaw i la leit beit wut sha ïing da ka jingsngew kthang dohnud bad ka jingsngewrem ba ka jingleh stai ka jingriam stai jong u man ka sngi ngam shym poi pyrkhat ba dei pynban tang u khar khat eit. Hynrei leh kumno haba ka nasib ka la thoh, nga hap shu hun la ka hun kat kaba jia kat ba long. Tang ba um pynshah thngan ïa nga, tang ba u lah ban pynbit pynbiang ïa nga, hap shu kheiñ duh noh kumta. Te kane ka jingïathuh khana mynne ba nga thok ka dei ka jingïathuh khana kaba jia shisha. Ba lada phim ngeit ruh sa kylli na storyteller. Te ka khana tang kumta hi, khublei shibun. Next ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.